Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong. Hadien ba ka sorkar ka la pynbna ba ka la shah ïa ki nongrep ba kin sdang biang ïa ka kam rep jong ki, ha ka 23 tarik mynta u bnai Ïaïong 2020, ka Batesi TV ka la hiar sha ki thaiñ Smit bad Nongkrem ban twah jingmut pat ïa ka jingeh jong ki nongrep ba ki ïakynduh ha kine ki sngi ba mynta. Ha ka jingkren bad ki nongrep jong kane ka thaiñ, uwei na ki nongrep, u Bah D Mawthoh, u la ïathuh ba kane ka jingailad ka sorkar ban bteng biang ïa ka kam rep ka long kaba bha eh. Hynrei kaba sngewsih pat mynta ka long ba ym lah ban ïoh ïa ka sboh, namar ïa ka sboh la hap ban leit kit na Byrnihat na Ri Bhoi District. Ha ka jingkren bad kawei ka longkmie, ka Kong Joyful Da, ka la ong ba ha kum kine ki por ki nongrep ki ïakynduh bun ki jingeh, naduh ka jingbym biang ka sboh bad ki dawai. Kine ki nongrep ki kwah ba ka sorkar kan phai khmat lem sha ki ba kin ïoh ban thied ïa ka sboh bad kiwei de ki jingdonkam ha ka rep ka riang. Shu long ka jingeh jong ngi ki nongrep te ha kane ka por ba ka la don kane kaba khang mo, ka lockdown. Te ka don ka jingeh ban trei ruh, peit kumne kubi la dei ban thung naduh mynsiem taïew ruh ym ïoh shuh ban thung. La dei la heh palat hangne hapoh ka shara te. Te long ka jingeh ruh sa kawei long ban ka sboh ruh ym ïoh. Ban thied long ngi leh bym long tang ngi hap bylla. Te long ban bylla ruh ym ïoh, don jingeh ban thied sboh ruh ym don pisa, ban die ki chur ruh ym pat man, te long ka jingeh long bun hi jingeh mo, namar long la long kumne lockdown te long kham synsar hi. Kum kubi ruh kumne teng teng ha ka por ba u la man ban thung, peit kumtu tu shawa u la long ban thung naduh mynsiem taïew ruh ym ïoh shuh ban thung. Te long ka jingeh la wan ha ngi nongrep te. Te long da ka la pyllait pat ka sorkar ne ïa ngi ban, ïa ngi ki nongrep te long la kham ïoh mynsiem ïa ngi ki long kiba la don lypa ka sboh. Teng ki bym pat don pat ka sboh te long don ïa ka jingeh. Ïa kane ka sboh te baroh shi katta pat don mo kane ka jingpang mynshuwa. Shait phah na tai na Byrni. Shait leit kit na sha nongkhaii na tai Byrni, ngi shu phah pynhap sha ka rep. Te don hi ba ïathung na kane ka sboh masi, sboh sniang ruh don hi, ngi pat bym don masi te ngi ïoh de ïa kata. Ka la long shongtan na kane ka sboh syiar. Te shongtan ne sboh syiar te ngi la shu phah noh na tai. Tang kata hi jingeh jong ngi nongrep te long ha kane ka lockdown te long la kham eh hi, namar ban trei ruh ym ïoh. Wan nang shop jong ki phria ngi duh nong. Lada kum kine kiba dang shara mi lada ngi hap ban long ready kumne. Namar da la tap ne da wan phria ruh long da hap kane hapoh ruh um hap cham shuh re, long u la hap suki um lei lei shuh re. Kine kiba dang leit pat kiba thung hangne da la phone hangne pat long da wan phria ruh long ynda kata than namar dang rit. Ynda u la heh pat tu la mut ban song. Te don hi ka jingeh ïa ngi pat ynda la wan phria pat ban tap ruh ym lah shuh re namar la bun. Da dei tang ine shi jaka jaka dang lah ban tap, ynda la bun te ym lah shuh re ban tap. Nangta hi jingeh. Ka sboh te tiar kan mynta. Da ong thied sboh nrep, da sboh yn ba ong thung sur jingshop ym ïoh te. Sngewthuh. Te ki dawai ha kane ki sngi lei. Ban thied dawai ruh ym ïoh. Te ngi shu phah mynta da ka kali, don ka kali kaba leit thied mynta shabar te. Te phah mynta pat da phah mynta ruh ym ïoh te. Mynta ym ïoh. Mynta ka sorkar ka la pyllait ïa ngi kum ki nongrep ba ngin leit rep ban trei ban ktah mo ïa ki jingthung jingtep. Te wat lada ka sorkar ka la pyllait ruh hapdeng jong kane ka lockdown, te ngi shim jingeh namar ba ka sboh ngi hap kit lawei pat. Ym dei ba ngi ïoh nangne te. Phi ka long shim jingeh. Te mynta i kali ban leit kit sboh ban ïa kim pat shah mo. Te kumta u symbai, te ka sboh, te kum ka dawai ban ai kine ki jingthung ruh. Long shim jingeh ïa kata hi. Don ki briew kiba ai tu ba la long ruh ban thung, tang ba ngi ngim thung da ei. Ym don sboh ban thung em. Te u don mynta uba dang, u dang rit. Uba dang rit u don. Te uba dang rit kynmaw te long kumta mo, ïoh kat ka government kam khang sah phi mo kane. Te long na bynta kiba la long pat ki ban thung long mynta. Ym ïoh te ban thung.